Heroi try. Ango you play. Bangi lala ban ya snai ni ka hall mentah. Daga jing duai ba daga jing le kamba jong try bangi nang ya pen krek ni ka hall mentah. Bat fi ku makalong mentah ngi dang ya pen krek ya ka. Am ngan off share ka machine kendiat. Fi Tesi kini kapol pila ban lengok ke kini ka ba jang ni. Ya kini ke jaka ka bangi dang ya sina mentah ya ka jaka juga jingilong jaseng. Namar ba borok kata ngilalong ha kini ka hol sini ngidang ya sina kini ka larit han. Mentang ngilanang penhe kini ka hol pila ban pet. Ngidang ya sina bat ngangai tang hapos katuk ni tayo kala dep hi. Ban ngai ngu yu blay nam ta ki jing dwai ke jong fi lang ba ke jing ka shan ke jong fi ka bangi la ban pendep ini ka hol. Ban nganget ba utraw nang kerkhu ye fi ki bla dwai nam ta kani ka project but kani ka jingtei ka ba kamdei ka permanent kumbang la ong e pihak ka to ka sin idang ya dwai nam ta ka hall ka ban nyam san hajar ngot tingi dang ye dwai nam ta ka tan ta ka jaka ba na ka banta ka ta ka hall ka banging en sna kani ka jakar ka la khamnya kani ka jaka ka bangi pulong jasang hang ni ka la khamnya sementara seniru kelas sedang man khamnya abat nginget bang ini yo hida ke jaga ka ba kham he kani di ke jaga ka ba trial la ai ka bangin long shamanta shipor bang kani kan long ka stage kani kan shipi pai ba kani song nang tai ngai komba sau spa san phau san spa ai ka langyam hiang ni ngai ba trial nang wan lam shui ki bre ki men sim ki ba kora ngi sngongo na ka sngi ba na ka por Sibon ki men sim ki dangwan sa ka hima ka jong blai kublai sibon nam ta ka jing kersan fi kublai sibon nam ta ka jing dwai ka jong fi ana ngai bu trial nam petelun ya ka kam ko ba ka khin ka job blai ka ong bang nang pen scam ki snar bang nang pen yar ki ta ki ying jan si sya kala nang yar ka ne ki ying jan ba ka ying jan ka jong try ka nang yar su am tang hang ne rang ngai in sa yo sa ta ka wai pat ki ying jan ya ka ba kham he ka ba nyam ko ba san hajar ai ki ta ki bre kan dan ka jaga ka ba he ka parking ka ba biang kan long ka hall bang yo ban shakri ban yalai lut bagi pat ba ke jong try kin yo ban yawan ban mane yo blai pada utraw nang kerkhu yi fi utraw nang le ki kamba nam ta jong phi hoi ngi tei nam ta ka ying nam ta yaladi hin rei nganget ba firu finaya don ktilang om tang ba fin tei ya ki ying ke jong phi rei kham tam ya ki ying ke jong try ya ka bang yo ban shakri ya u kan kimen sim ki nang wan na ka sngi kimen sim ki ba thrang ki ba sliang ki nang wan sa ki hima ga jong blai bang da sngongu blai nam ta kata ublay nang kerkhu ye fi bat kumbang ila duai ngi ai ngu sha bangi pan ublay ai bat ngi nang pan si shu ya kata ka ba kham he kam de na kam ta jonga na ta jongno dai ga dai nam ta ka boram ga jong blay nang kerkhu ye fi ngi ya duai ga ni ka por ul trahiu nang pen slek ye fi utrahiu nang penon kam ye fi dan jing jar fi dan ki jing pang jing stom ro kamet jong fi la anbu ata ka jaka ka fi pang ngi duai ga ni ka por ka mentah tong ngi duai tra ni ka por nga ai ngu ya me ko pa yang ni ki khon ki ba et ki ba kor ki jong me ko try ki ba la ya dwai nam ta ni ki jing shikri ba ki ba kershan nam ta ni ki jing shikri dwai nga sngongo nam ta jong ki nga dwai nam ta jong fi wel pi we bo trao nang kerkhu bo trao nang pen slek bo trao nang le ki kamba ha ga jim ga jong fi ba nga ngai bo trahi unang yalam ye fi na ka bor shi ka bor na ka jinget fi nang i ki kamba bo blai na kerkhu sha fi unang pen slek ye fi unang tang shan ga khmat alor jong fi ba ga jing sup ga jong ga long halor ga jim ga jong fi but ka jingpen kia but ka jingpen light ka long halor ka jing we jong fi ngada duai ngada kerkhu na fi we fi nam long ki ba kerdo fi long ki ba paho fi long ki ba kerkhu ki ba shlai ki thiar ki jong fi la ga sngi bo trai nam pen kam fi trai nam pen sla fi we ba ka jing sup ba ka jing keman ka jong trai kan long hai jing fi we ngada duai ngada kerkhu na fi we agar teng jesus nam nem amen ngai trai nam kerkhu fi nam pen kia nam kerkhu nang le ki kamba ha ka jing fi ngan sai syam pat la syai ka sngi kumle sibun amen